Kajing puli nak sitiu Paulus bakut sagi Kristan ha Efesus kelenong kabaar kadkhot khat kendai hadu arpuar ko para phimlong shu kinong wai bat kinong so snong henrei philong ki para traishnong lem bat ki ru khut bat ki khot jong ka yeng kasam ublei ya kabalatei halor kanong rem jong ki apostol bat kinong ithul pa ha kabau Kris Jisuhi ulong umaudong ha uba lapan yeso lang ya barok kawai kajing tei bat kanang roy nang roy sya ketempel bakhuj hau trai hau baya phiru latei lang ha kane ketempel banlong ka jakasyong jong blei hau mensim kaktien jong trai kajing pulina gospel bakut khat kum ulukas kalenong gabahin riu kadekhat khat ar hadu bakat kendai ha kito kisngiu Jisu lalekiu shaulum banduai badula pelej barok shimit ha kabaduai haublei ndalami kasngiu la khot ikisnran jong u badula jet khat ar ngot apdeng jongki ia kabau laai kerteng ki apostol Simon ia bau laai kerteng Petrus bat upara jung u Andreas u Jacob bat Yohanes u Philip bat Bartholomeus u Matius bat u Thomas u Jacob u Khun jong u Alpheus bat u Simon ia balasin u Bashirhem u Judas u Khun jong Jacob bat u Judas Iskariot u bala kelalong unong shet kelah Teolawan hiar naulum rengkat batki batulai yeng hakajaka madan lem bat bun ba ki sinran jong u bat ki paj ba belien na baro ka Judea bat Jerusalem bat naga khap doriau ka Tirus bat ka Sidon ki balayawan ban sengap u ban ba en pen ko na ki jingpang jong ki bat ye kito ki basitom na ka mensim bom khoj la pen ko baro ki paj ba ki lawat lat ban kata u namar kabor kalami na u bat kalapan ko iki baro par ka gospel jong trai